Yeroi try. Si sen biang pat nga ai ka jing kuplay pi baro ken ha ka kerteng ka jong jiskres subu try jong ha jong pi. Kermen bat nga duai ru ba ka jing ai ba ka jing sup ka jong play ka nang ngai man kerhai ka jing im ka jong pi ba ka ying ka sem jong pi. Sa si sen akwa ba nang kuplay sibu ne ka jing kan mau jong pi ka jing duai nam ta jong na ba ka ying ka sem. Nai kan mau siu duai ru kem jo. Hai di ka tayo ngadang perkhatip ngadang yolat ye ka bangan yeng menta ka sngi namar menta ka sngi ka sngi ka ba khadu ye ka bangi ngin ya pule ka ne ka shithi ka jom Jakob nrai ha ka jing ai ka jom utrai ni ba ka jing tuai jong phi lai ka bo ka jing la ye ka ngan yeng hang ne para pedeng nang don jing tulot kana ka metro utrai ni ka buram ni ka jing ro pat nang yo men se men tuai shu paru kum jo namar utrai juba ka jing tuai ka jing man ka tiyo ko ba ni puli ka ni ka subject dan ni puli ka ni ka city Jakob ban mentang la poin is ka bakut but kini di mat ki ba ngilala ka bangin pulis kmat ka ba men hau te banai ba no nya le pulis pangjong ka bo ti nya sha ban mentang ka sngi pat ni puli ha ka be dei ba ka ni ka benta ki nyau tli kintien jing tu ba khado jong Jakob na ka ni ka city ka bangini I ken na ka khot ka ba khat ar hadu ka khot ka bar pho u number hinyo haki ju u de number perfection ne number jong jing janai ngakar ben bakini ki nyo tuli ki jing tu ibo Jacob kin tu haki ni ki khot ki longen kita ki bajanai na kamata jong nga ju kri ga bangin tebe e bangin im ha ga jing san kum ki kistan ne kum kinang bo jong jisu tingile ben pai no sha ga jing tu bet ka baning kong ga jing tu ka baning kong kabau Jacob ukutu yang ada pi bangi dei ban le kalong kiar na ka basmai e bangi I na ka khot ka bakhat a to ngi puli lang way ar lai han rei na lor ki e baro ko para bangi changa to what smile limni da ka beneng limni da ka kendo limni da ka no ko way pat ka smile rei ka ba ho chong pi to ai ka long ho bet ka ba em chong pi em ba pin hap ha ka jing bisha ban semai kadai ka ba baro ki jat men ri ki jule ha ka ni ka perthai kin mau podang rit ada menu bakli shisha sha ho ken shisha pet na pet ni ru lan dai nang tangi sel le shisha bar ni ru ne nang tangi ba ong kum ne ru I swear to god ki bat rendang ne dai ban semai kadai ka ba jan baro ki brio ki le ho e ben pulis pang jo ka jing semai ka tin jo blai kam tam ka tho jo ka tas kam dan ka jing khang engau di pi ka bangin semai kam dan han rai ka dan ka jing ma pa la jaba ni ngim dat ye ka ke bangin la semai da ka tin jo ngi ni ma ka daw kan la jaba ni kan ngim pendat ya ka ke ba ngi la semai ni ha ka tai kategori le ne ha ka tai ka jing long nong pen ken ya ka hukum Exodus no bar power kat yo banyo but Deuteronomy no basan no kat bakat way. Kindiat sepang jo ki sma jo ki pre mendai. Tigi pa kindiat abi dai ki pre mendai ni shua ki sma ka ru kom. Rabi di yo ji shai. Ki gentle borobor. Haba ki sma ki ju pendan kam kan ya ka kerteng jo ki blai jong ki. Haba ki aji sma. Lese kum ki Greek no ha ka kerteng jo blai Zeus ngakular benim. Ya kata lenikum kinong Egypt how play Ishtar ka play Ishtar nga kular kin man le kan kum ta te kay ki baja kidan par kin Egypt tiel la jab kim la ban le kum kata te ki le kum no ban lat na kata ka jing sa tim par hauta ublay u bakila kular ki le kum ne ban lat na kata ka jing tim ha kata ki blay da kim le e kay smai ismai na kendo ismai na ka bedeng ismai na ka shnong ismai na ka kli tip ne ama bakran spang kajik semai tetip ini kawai ubrio ubadan kam man semai nene ka brio ubadan kam man semai hakaman pengat ya kajing keren jongki kalau kau saya kenal begitu ni kajing long bamla man sana
Lana pidan kam yang abang hap da semai. Kamut ngade ubriu kan uba ya ka ba hoot ngong em. Ba de ka ba em ko ong hoot. Ngidan da kam ben long kibri ke ba khut ha ka donut ke ba khut ka tin. Si sin bangi keren hoot ta ai ke long ko ba hoot. Si bi yong em ai ke long ba em. Kan men to yu bangi da semai. Marni tang kibri pamla macam ni ngidan kam ke semai. Ni ka gau Jakob ong. Kaya ka ba semai pen ta ba ke bishar ng play. Haray to ai ka tin jo pi ke long ko ba hoot ka ba em. Yeah.